Ka jingïakhih ban dawa pyntreikam noh ïa ka ILP hapoh ka jylla ka la nang ïai bteng na ka por sha ka por ha kylleng ki jaka jong ka jylla. Bad kumjuh ruh da ki kynhun jong ki seng bhalang bapher bapher na West Khasi Hills District kiba hap hapoh ka shatri jong ka CoMSO. Ïa kane la ïohi ruh ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew ha Nongstoiñ, ha kaba ka kynhun jong ka CoMSO, hashwa ban pynlong ïa ka jingkyllain mungor ïa kaba la pynlong ha madan New Nongstoiñ, la sdang ruh da ka jingïaid rally na State Bank of India bad pynkut ha katei ka jaka. Ha katei ka sngi ki nongkren ki kynthup ïa u Bah Rhem Saibon, Vice President ka HYC Sengkmie, u Bah Wilstone Sohshang, Vice President ka HANM West Khasi Hills District, u Samla Donlad Marwein, Secretary ka WYF Sengkmie, Samla Wanteibok Lyngdoh, General Secretary ka HYC West Khasi Hills District bad kiwei kiwei. Ngi jied ïa ki nongmihkhmat jong ngi ba kin dei shisha kita ki nongïalam jong ka jylla jong ngi, ba kin long shisha ma ki ki nongwanrah ïa ka jingmyntoi bad ïa ka jingdonkam jong ka jylla jong ngi. Hynrei kum kane ka por, thewse ki nongmihkhmat jong ngi ki shong kli kti. Naduh mynnin snem ki la submit ïa ka resolution, haduh mynta snem ka dang long hi ha kajuh ka jaka. Kane ka paw ba ki nongmihkhmat jong ngi kim shym la peit kumba ki kular ha ka por election. Ha ka por election ki kular ïa ngi kumba sngew kumba ngin sa ïoh ban bam noh hi mynta mynta ïa uta u soh ba thiang. Hynrei thewse ha kum kane ka por kita ki jingkular jong ki ki rong noh ka lyer tang da la ïoh ïa ka seat jong ki, ki ïoh ban shong ha ka jaka kaba ma ki ki angnud. U Modi bad u Amit Shah ki dei ban kyndit briew, ki dei ban peit ïa ka jingdawa jong u paidbah, ki dei ban peit ïa ka jingdonkam jong u paidbah jong ka jylla Meghalaya. Haba u thrang shisha ban ïoh ka ILP, dei ban ai noh ïa ka ILP. Ka burom ka jingkylli, ka burom ka jingdawa ïa ki MLA jong ka jylla ka jong ngi. Phi la leit ban tur shapoh Delhi, phi la leit ban tur shapoh ka sorkar pdeng lyngba ka resolution kaba phi la pass ha u 2009. Mynta ngi kwah ba phin ïohi ban ïohi biang ïa ki ba ki leit tur biang shapoh Delhi ryngkat ki placard. Ngim kwah ban ïohi ba phin leit tang u Chief Minister lane bad u, tang u Chief Minister bad arngut laingut ki minister. Hynrei nangne shakhmat ngi kwah ban ïohi ba phin leit baroh ki 60 ngut ki MLA ryngkat ki placard ban dawa sha ka sorkar India ba kan ai noh ïa ka ILP ïa ka jylla ka jong ngi, kaba dei ka state ka jingïada, kaba dei ka state ka jingïada. Na ka bynta jong ngi ki khun ki hajar jong ka Bri u Hynñiewtrep. Khyndiat ngi ïa phai sha ka mynnor jong ki por ba la leit noh. Ha kaba ka jingrung kynthlek jong ki mynder ri sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ka la long na ka por sha ka por bad ka la long na sha baroh sawdong. Ki nongïalam kiba pher bapher naduh ha ka por jong Tirot Sing, Kiang Nangbah, la tharai ki la mad ïa kata kajuh hi ka jingeh kaba la pynlong ïa ki wat ban kit da u khnam bad ka ryntih. Da kaba burom ïa kine ki nongïalam seng bhalang ha ki por ba la leit noh, katno ki la trei shitom na ka bynta ban ker ban da ïa ki sawdong sawkun jong u pud u sam jong ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Hynrei long leh lei, katba ki dang trei shitom, katba ki dang ïada ïa la ka ri ba ïeit ka jong ngi, kata nang jyllei mynder shisngi na ka por sha ka por, kat haduh kine ki sngi ha kaba ngim lah leh ei ei haduh mynta. Lada ngi ïakhih na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew haduh ban da ïap u lei lei, kata ka dei ka thong ka jong ngi. Wat ïa sngewbha ngi kito ki briew kiba ju pynblat ïa ka jingïakhih ka jong ngi na ka bynta ka issue jong ka ILP. Haduh ki sngi ba ïap nga kum uwei na ki nongïalam, lada ka ILP ngim ïoh ha ka jylla ka jong ngi, ngan ïakhun beit, ngan mih marwei na ka bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te samla, lada ki kren katno katno na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew, ngi dei ban mih beit shakhmat. Bad ha kane ka por nga sngewbha ban ong ba ïa phi, Ngim dei ban kut lad ban ïakhun ïa na kata ka daw ba jong ka jaitbynriew mynta ka ILP. Ka jingpynjem daw jong ki 60 ngut ki MLA ka pynlong ïa ngi ba ngin banse ban wan hangne. Wat da i bor iba rit, wat da ita ba ngi ong ka jingïaleh kaba rit hapdeng ka jingïaleh kita ki nongïaleh ha khmat ba ki dei ban pynshai ïa kata ka jingkwah jingthrang jong ngi hangtei ha Assembly ba ki dei ban long kita ki nongmihkhmat kiba pynlong ym duh jingkyrmen ïa ngi kita ki nongshong shnong jong ka jaitbynriew kaba rit, kita ki nongshong shnong kiba dang don tang 40 lak kiba dang kheiñ kyllum baroh kata. Hynrei ki phim ai wat tang kawei kaba ngi pan, kata dei tang ka ILP. Ka jingïaleh, ka jingpan jong ngi hangne tang kawei, nga ai ka jubab ïa kaba u Mister Conrad Sangma mynnin ka khubor u ong wat ju shim kabu ba ka sorkar ruh kam ai lad ïano ïano ban pyntreikam ïa ka ILP. Kane ka jubab ba nga kren ha ki mynta, kane ka khyllipmat mynta, nga ngeit ba ki para samla baroh tang kawei ka jingmut ki rai, wat ngi long ha kano kano ka kynhun ruh, ha kawei ka bynta nga kren sha kawei ka jubab ngan ai ïa u Mister Conrad Kongkal Sangma mynta, kata ka long, lada phim ai ka ILP, phi la tip lypa ba ngi la pyntreikam ïa ka ILP. Lada phim ai shai ka ILP, nangne ngim sangeh ban pyntreikam ïa ka ILP. Ki seng bhalang kim dei kiba ym pyntreikam ïa ka ILP. Hynrei ngi hi shimet uwei pa uwei baroh ngi pyntreikam ïa ka ILP. Kumba ngi i ki dak shin, kaei ka soh, ka soh ba ngi ïohi hangne hapoh West. Kumta hi ngin ai ka jubab baroh kylleng ka ri ba ki dei ban don tang kawei ha khmat u paidbah baroh ha ka shatri jong ka Council kaba don lypa ha ka ding ba jingïaleh, kata ka long ba ngin pyntreikam ïa ka ILP. Ngim kwah ba ïa kaei kaba ngi don naduh ka khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur, ka khaïi pateng bad shibun ki mar poh khyndew kiba ngi don hangne mynta ha ka jaitbynriew jong ngi, yn shu suiñ tuid noh sha ki briew kiba nabar. Da lei lei bad hor kit hor dang ngin bat skhem ïa kaba dei ka jong ngi hi. Namar ngi long trai ma ngi, ngi dei ki syiem, ngi dei ki kynrad ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingdawa ILP ym dei shuh ba ngi dawa dang ha kine ki khyndiat snem ba la dep. Hynrei shibun ki nongïalam jong ka jaitbynriew ki la dawa ïa ka ILP na ka sorkar jylla bad kumjuh ruh na ka sorkar India la bun bun snem mynshuwa. Katba ka CAA kam pat don, ym pat la pyntreikam ïa ka CAA, hynrei ka jingdawa ILP ha ka ri jong ngi ka la ïai don. Kum ki nongïalam kiba rim ki la pyndep la ka kamram, hynrei ka dei pat ka kamram ka jong ngi. Ki doh ki snam, ki khun jong ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep kiba dang don ïa ki jingïeit ri ha ki thied snam ka jong ngi, ba ngi kwah hi ba ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi yn neh yn sah yn synshar, yn long trai da ma ngi hi. Nga sngewkwah ban buh katto katne tylli ki jingkylli ha phi iwei pa iwei, ha ka jaitbynriew jong ngi hi ruh baroh kawei. Hato phi kwah ban long mraw ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew? Hato phi kwah ba ïa ka hok long trai, ka khyndew ka shyiap yn syntuid noh sha ki nongwei sha ki nongar? Ne hato phi kwah ba ïa ka jylla jong ngi kan long ka nuksa kaba im kum ka long hapoh Tripura, ïa kaba ki trai shnong, trai ri, trai muluk hangtei ki la long mraw?